Ka RDA, Regional Democratic Alliance. U Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, MLA jong ka Mawkyrwat Constituency, uba dei ruh ha kajuh ka por u Chairman jong ka Regional Democratic Alliance, RDA, kaba kynthup ïa ka seng Hill State People Democratic Party bad ka seng United Democratic Party, mynta ka sngi u la khot la wer ïa baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Mawkyrwat ban wan sngap ïa ka jingïalang paidbah kaba nyngkong jong ka RDA, kaban sa pynlong ha Ïew Mawkyrwat ha ka 14 tarik u Rymphang 2024. Ïa katei ka jingïalang yn sdang naduh ka por 1 baje nohphai sngi, ha kaba u kyrtong monlang jong ka RDA u Bah Robert June Kharjahrin, uban ïakhun ïa ka election MP na Shillong Parliamentary Seat, un ai ka jingpynshai ha kaba ïadei bad ki mat ki jura jong ka jaitbynriew ha ka jingïadon ryngkat lang ki nongïalam jong ka seng UDP bad HSPDP, kiban ai ruh ïa ka jingpynshai ha kaba ïadei bad kane ka election MP. Ka RDA, Regional Democratic Alliance, jong ka party UDP bad ka HSPDP, kan pynlong ïa ka jingïalang paidbah, public meeting, kaba nyngkong ka jong ka hapoh ka Ïew Mawkyrwat ha ka 14 tarik jong u bnai February 2024, ha ka por 1 baje, ha ka phyllaw jong i Bah W L Snaitang, hajan jong ka ïingmane Balang U Blei Mawkyrwat. I Bah Robert June Kharjahrin, iba long u candidate jong ka RDA, in ïoh ban wan da lade hi ban pynshai paidbah ïa ki mat ki jura kiba i don ha kaba ïadei bad kane ka jingpynkhreh ïa kane ka election. Hooid, kin don ruh ki nongïalam na ki artylli ki party, na ka party UDP bad ka party HSPDP, ha kaba kin ïoh ban wan lang ha kane ka jingïalang. Ngi khot, ngi wer bad ngi kyrpad ïa phi ki paidbah jong ka Mawkyrwat constituency, bad ruh ïa ki shnong marjan jong ki paidbah kiba hap ha ka Ranikor constituency, ba phin ïa wan khnang khnang ha kane ka jingïalang. Ka jingdon jong phi iwei pa iwei kan long ka jingai mynsiem ïa ngi, bad ruh phin ïoh ïa ka jingshai ha kaba ïadei bad kane ka election kaba mynta. Ngi khot ha kane ka jingïalang, ym dei tang ïa ki nongkyrshan jong ka party UDP bad HSPDP, hynrei ngi kyrpad ïa ruh ïa kiwei ki nongkyrshan jong kiwei ki party ruh, ba phin wan ban sngap da lade hi ïa ki mat ki jura kiba ngi don na ka bynta kane ka election. Bad ngi khot ngi wer ïa phi baroh ki paidbah kiba don ha ka Ïew Mawkyrwat ha kato ka sngi, ba phin shahshkor ïa kane ka jingïalang paidbah ka jong ngi ïa kaba ngin long ha kato ka por. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa ka jingshahshkor jong phi. Khublei.